ki perbangit baro bat ki perlo ni ai khuble fi ha ka kerteng ke badan botam ke jong try but unop ni be jung Jesus Christ kum ka balang sesisen ni peteng ni ke Bible study jung ni menta ke sni ha ka bangit dai puli sipang ke jing duai bat ka benta ka bangi puli menta ke dai sipang balai bangi don kam ban duai bat ki kita ki jing don kam lani ki ketong jumi ha bangi duai dekawai ni kita kedai ke jing don kam ki ba kenjam sim ki jongi bara perang ni jing don kam ki ba kenjam sim ni dang pet ya ke benta ke bede bat ke jing alam mo blai tu da fikwa ban pet ki tu ki benta ki bala dam ki dan ha ki Bible study ki ba shua kum ke jing don kam jongi ke jing ma ke jing don kam ki jing snai ke jing don kam ki bor bat ki wi dengar berpat di fi kadang ke playlist jong ka balang ke YouTube channel ke keteng Lom Siap Presbyterian Church da fi wat kadang hang tu ha list ke jong ki playlist ha ka tu channel pin lap ya ke playlist ke bede ba ke jing duai de hang tu pin lap nado ka number 1 Bible study sipang ke jing duai tersitar hado ke bementa ke sni ke bakat sau ke bangi penongman ke Friday hari ni ki tayo ki bala let baro te ni duai ko pa jeng bhabning ni ai ngo ime na menta ni ka por pat sesin me ai ni kum ni ka lat bangin puli ka tin ka jong me to ka khu ni kan ran ndu ko pasdang ndu ko bawa jong ka bangin sung tho shu kan nu ngun kam ni ka jeng lam jong me bar kan nu ngun kam ban duai menta jong ka haga jingyan ti jungi ke baman gesni to sno ku pai ni ke jing kerpan isne band kar khoi wei pi wei ni ki parab ni baro kandran ki shakri ki jomi bat ki parlo baro ki ba ye simbanta lang ni Bible study ban sha score ye ke ek ba mi madan ban hikai ni lomba tien ke jomi to sno ku pa na banga pan ki ni teng Jesus Christ amen. Tegani ke jing hilam ke jing play ke bangila puli ngilas nang puli na dom chem teu ngidang hapit so sa khandiat mentang sini namar kidan hi ki banta ki ba dan company pet dom chem teu ngila pet balai bangidan kam ke jing hilam nilai I kumno balada ni pen kam tang ke bor la jang kidan ke ki bang nin sababi hadian ni sim ni ki jing rai man ke sini ni sim ni ki jing jil man ke sini ngim tek kami ayu nangta lakan seiso ne kan poisi ke jingdu ndai tang ha khai pateng ngamut ndai kanu kanu benta jong ke jing jungi ngala shu German chen teu kum ke jing puli ngan puli dekat ni ke subject ne dekat tu kala bandai jing lam jong boleh ke kam kan tre dekat ni ke kam ne dekat tu na tei bon kum kita ke jing jet bat ke jing rai mengi haban siman ke sing lada lam boleh nin snow babi hadian mar kindam ki bangin si baplang kam sim dei ke jing lam chu blai te ndre habai lam blai yo banne ki bangi su thu ba inam haban babi hadian bat ba nilai peru ye ki nuksa na ka Bible ki records ki badan na ka Bible nomor kita ki dei ki jing pensisa ye ke jing lam jong blai nalong fi kumno bangi yo ban ni ka ktien ke jong blai kumno bangi yo ik ta jing sus kham bala tho ka Bible ka dei nomor ba ka Bible ka pensisa ye ki bo blai ong ukran bat u let's say panbana ka Bible ka pensisa kita ka Bible ke tho ingi ki bo blai ukran ka bangi nam sam ki we pat ki kitab ka ni ka perthai ndan bala ban Peni ika kitab kabay yathu isfang ki iki bo blay ukran kabay bo ka dap de ka jing kran jong blay iki brio kala manong kerpang iki brio ki jong u kita ki ba la suspa ki jong u hakani ki ya ka bementa kunthop bo iki khon Israel mar ka de ka jet ban rio ko ba la jet kerpang na do basnang dengro blay ukran ru tang ye kita ukran iki be ki ru ye baro iki brio ki ba man ban snap yo teman-teman yang beteng pat segwi ke bentar kata kalau ba ki ban am ki jingkular ke ketien ke jong blai te ke bentar meningkong ni pet ke dei kata ki mo ki jingkular ki badan ketien ke jong blai bo blai kular la dia bo nyalam yangi
nama ada kendan kum kita gijing kular teng ngila ban te ngila ban semua atin nangta kejing kular kamtam kebede bat kejing ai jung ui man sim khuit yo bau le pendat ru kata kejing kular ha ka sing pentekas hadin kejing yam bat kejing ni pat kejong trai su bat kejing kye jung u sebeneng samho sing hadin ni hadin sab nai sing gaman samho sing ha ka sing samho ulaman hero man sim khuit ban syang ha kedon jong kita ki balangit trai su bat kata kaya beteng hadu mentah nang tang ni petru bekidan pat kikendon nyemla ban syu ong ba la kular blai dengan yo bit ndoi kidon ni syam ki kendon ki babun ha ka bible bo blai bo bengnyo e jing lam tingi pet e ka bible ka ong yo ka bible sphangani ban ni petru katukan ni sphang ki breu ki ba lamat ki ba penpau baki nyet scam ha ki jing lam ka jong blai ha ka jing jong ki kilamat ya kejing lam jong blai bat ki pen bana baki te kinget ha kejing lam ke jong blai bat muden kamru ban pet kumno ba ki bre ki jong blai ki bamat jing lam jong blai kumno ki duai ni yo ki luksa ki bakum kata na bible iwe ar luksa ngi lapet men sem te yo tingin pet syo tundri ha ka bukut lada nim tre e kejing lam jong blai lani lada mila impo kejing lam jong blai bat mentangi kentat ya ka ke e ke banja dada kalong kata kedur nomor ni ha ban sutu ke bami na ke jingilam bat ke bami na ke baklam lam blai khamtam kum kita ke bulu suspa ke jong tutung ni pe ye kini ke benta ke wehden ke we tikai kita ke jingkular ke jong blai bo ni lam ni hang ni syam ke bible usim de we ni tu ke bru berikot ha ye ke jingkular ke jong blai kibo kular ya u ban lumba jung u pan namanta ki khon Israel to hoy kiran skiwi ki sakri ki jong blai ki ba record kita ha ka bible tenre kapor kamsa ini begin petlut tingin pet katukan ni nagi sakri ki jong blai kum ke bo blai kular lumba jung Isaya nag banta ki breu ki ba phai su bat kunjuru ni pedru ya ke bo blai kular ka testament ka thamai te ha kajing record jong sem debit ha ko ni ki sam ki bon ki jakau record tingin chupe ko ni ki sam ka sam ka blai fu ar ka khot ka phra usem debit nda ba le thu kum no bo la kla ka bumat hadin ba ula ngap jak sifang ka pop ka jong sim phla ka ma du blai ba ule kan do ki jing pang ki jing sitom ki jing kesit kijing pang gisieng ke sirnyang gamet sungo bomlong su den rein da ula plai lagi pom khama du blai ulama ye kijing pan khia bat ye kijing map kham tam ye ki pop kijung ka bolong kijing pan khia e kan sem de tehdian gani sem de le thu ye kijing kular kijung blai bat kata kalong de tang ta ju nagam ta manu manoro ki baklai ban kla ka bomat kamba u la kla ka bomat tehaga dekon ke ba pra kasam ke balai fuar uang gini kentien ngan penang gini bat ngan hikai ini ka denti ke ba menlet kata ke di jingkular ke jong blai yos im de uang ngan penang ini lani ketin pareng instruct kalong kum marni pren kam ni ke ketin hikai instruct man kapur ni perkhat bakadi ke ju tendroi hikai kawan nak ketin teach instruct kawan nak ketin keba ke khasi jungi ke kham kadi ke jing pentebit lani ke jing mde ke jing pentebit kadi ka ba hikai practically mo haba ngila ke no kam bulang practical dan manu peniye ni kum no benne kata kadi ke instruction te hoi kam kamut ye ke instruction kum ko order ne ka thau ye ka bi tamakalaban kan thau tuang nan penang dengan instruct yami bat ngan hikai yami bro ar gidon ni hagalenti ke bamen le ti kumta hangta kala dan kejingeram bu bleu kular banyelam dan re uang ru haga sentence ke buat ngan sneng yami da ke bakmi laga khmat hami ti babon ki translations naga ketin ka jong bleu ka pareng kum ka King James version ka New King James version
Kim ong da ka kantin sneng kamut exhort na ni kala mandi teng correct doi ki penangkan da ka kantin guide ka bumut banyalam to ngimla ban yakren badu be fair kumta namar ba ka bible khasi jungi ki dan gi English translations na ki bala shimika te ki dan ki bade na ki original translations te ngimla ban lit shiru kata ka banta ya menta tenrei ki dan bini ki kantin ki ba ya jan bat ka kantin yalam kadon ni dalam insima kantin yalam kani ka ongan yalam yame da ka bakmi la ka khmat hangi tagmat ublai ndai tang bu kular ban su yalam matla kumto ban su sim ka ktin su petin reu da petru ni ngiat kumno nilet sino te kata ka de kajing kular ka jong blai ban yalam yo no brio ubala phai si ubala kala ka buman akat no galong kajing sunghun mengang fi dadang ila kelak bumut neki pop ki jongi kadan gini kajing kular bangin num sa ha ku umdum ginum sa khna ha kita kajing rai jongi sanongan ne ayungan ne kani kajing em ru blay la kular patungin sim gini kajing kular ninda puni kini ki dekhot dalade ninda puni jam bat kumta kan long sisya kajing em jongi nadangi ningit ha kata Tini semru ia ka jingkula jung blai bu nyalam pat ika kan hun jung kumat ka ba khambon hau isaya sau pho khat wei wong un besai ka kan hun jung ku mong ablang brat haga ksanti jung nun ni khon lang brat bada ka shedan jung un ra iki bad un nyalam suki iki ya ki ba ai bun tani ki kan thai ki barang sumar khon khonrit mo tini ni bo blai ukular ban nyalam Pering ki ba ki jong ke bekelum ke mulai lam ikhon Israel tu benro ki jing kular banyalam kerpang ye ki brio ki bomla ki bom dan botan la dan kanu ku jing ban hab lit chnu hab le kumno ki hab banyo ye ki jing rap jong ki wei te ko wei ku sa ga dei sefang ki kenthai ki badang ai bun ki dan hi ki jing bakin plan hi la din dong sidong tu ni in bo blai ukular bawat ye kita ki badan pedeng kejing klub kejing duna kam deje tang ka bornet sim ndre ukular ye ki bu nyelam manta uble ukular sisyo da fi puli pat ha ka kitab isaya hi kan ba sab khandai da khat bisfo wang kinan thangan nesliang te kejing shit bat ka sni kin sho ye ki namaru ta ba isne ye ki un betin ye ki Ti betin ni ke kenting kepada penangkan ha ki translations kum ka King James berkuai ke ke kenting lead kemud hi banyalam hajan ki polu ru unyalam yaki kani pat kedan ke kenting guide kani kemud hi banyalam ti haba betin tu ka thau hi ke jing bahasa yalam ki bakham tlot bor hau tau balai I ka lenti batip sanu bikide banait banyalam da kakti tenre ka bayalam ka basyom be unyalam te ka thoru haki babon ki be rukom ndai tang da ka babat da kakti ndai bapen I bakren bong liya nangi ya nang tai kata tini ini bro ar ki kentin English lapanan kam kaktin lead ba kaktin guide ka ba da ka khasi dan tangani ko ki kentin yalam la bandung su to map ingai yo dan gumno ki kiten khasi ba kham tan rai te ngampat yo kalat bagan lawat bah te nang tau blue kular wat ye kitu ki bala ya sakamaru bahaba ki phai byang se unyelam kanung ka phla ka ni ka jing ka jong blue ni kalong hadu kata ban namar bo ye kita ki badai ki bala suspa ka jong ulai tenteng bangin saya sakama tu isaya san punyo khat phra ka thu thik ye kata wang ha ka khot khat nyu sho namar ka jing bom hok ka jing khwan namar jong ngala bitar ban ngala sho ngala ri ladi bangala bitar te ulanang ya kendriang ha ka nanti ka do no jong kani blu kran sepang ki bri ka jong ki batip dia ka jing dai ka bacan jong ki bat ri ki bayat pat persayu baru boleh pentau ka jing dom ka jing bitar usnang usempat
Tendrai kamkut no tangta bu blai un ino no snaniki ndrai kular pan ni puli berkot bakat pra ngala yo iya kan tijung dengan penkhia yu ngan yalam ru yu ban ngan alpat kejing ten hu bat kejing hebat hagi bayam riu jung hadin bala kelah kebumut hadin bala mat di kejing sempat kejung blai ting yam riu yam susi pada bangi kelah kebumut yo pat ya kini kejing kular kejung blai bo un yalam ini un penkhia ini te dammo haka percaya bala ban kular kumbu kular blai jungi ban nginap kenal bo blai bo kular ula ru ban pendap ya kejing kular kejung mangi bro wala dangi persyang kadla kad yairu pindan hi kejing dunahangi ban nginam la le lantare ke ik bangi kular baru blai jungi kalong ke bala om tang yu bro om tang yu ke bro nreina ke benta ke kenhun ke bahe kat bagdan kita ki basyanya ke jing nam ju te nisam ru iki benta nang tah ke tas teman ke batmai nisam ya ke jing kular ke jong play kani kam desu tang khon Israel ndrei kalalong nam ta paro jong ke perthai balunda ke jing khai utrai Jesu kan wandra ya ke jing Syai ki brio bukin yo ke jingnam jong play how Lukas kalung ke baning kong ke dekat ban nyuf khandai te kani ke de ke jing thu lupa ke jong Sekharia ukpa jong Yohanes nong pin baptis ukran chipang ke ke bo Yohanes nong pin baptis ukhon jong u badang pun pat kha ba ke bo un sependap ke kamut ban pendap namar bo bleu thmu ye kata berkata kalau ban pensyai kita kibasong ke badum bat ke sringo ke jingyap ya ke ban yalam bet ya ki kejat jongi sekalenti ke jingsuk te kata ke de ke bau blai utmu bat utmu ke ni lengba ke bapa swa do Yohanes nang pun baptis bun pen kre ya ke lenti bukan jamin sim ki bro nang bakinyo ban pensio tau kata ke jinglong men sim ke ban lawan utrai Jesu kila kloi ya ke ban sngap bat ban ngit ya ke ke bau un sakran te hot ke jingilam ke jong blai kam kut blai teng su ai kum ke jing pun bana kerkom bu yalam ha ke probo pra lemnong dekat bar fo wong bet ngayat lani ngayalam ha ke lenti ko hok ha pedeng lenti ya ke jing bisar Mbak bagani kemut tang bau blue wong ngayat nam tai ladin re wong ngayalam te kajing kular na kabenta kemengi puli ka gospel Lukas mentan kadam ru na du kapor bakham swa pras pa snam nani news pa san pusnan haswa jong gani ka por kajing khai trai Jesu kaba laong membau prophet Isaiah kenong besar huar dekat khandri kini kentien dengan malam ya ki bamatla daga lenti bakim sim itu kilenti ya bakim tim ngan yalam ya ki ngan pensung ngan penlang sa ya ke jingdum hakamat jungki bat ki bebet ya ki jaka baklan ya kini ki ngan me bat ngan om ino no ya ki ta ke de jing kular ke jung blai ban sus pa ya ki bri hoi ningkong ni sung tho bakat kam thop shwaning kong ye ki khon Israel ten rei kam dei tang ye ki kani kalong na banta boro ki jet ban riu jong ka pathai kat ki bakloi panwan se u debat la pendap ye kata jing kular hok trai Jesu te kita ki dei jing kular jong blai ki dang dam ski wei ki bangim dan por ban pulilat menta tengah kerpat ye phi ban perkhat bahai kini jing kular blai namar haba poi haku umdem poi kijing ngan sim na kono galenti kini kijing kular kinong kijing rap ya phi yanga tele se ko ye por dengan ngilaban pen I da kachat snan ko ye sing da kham yalat ban tho dut kini ki dukhat haku we jaka ban khnang ba phi la ban pe haku no por
ke jing kular ke ba khado ke ba blue kular ke dei ye jing ai man sim khut but ladani karan sifang kani ki bon ki jaka ke bala kular dei I ye kata tangna ke jing kran ki ba hajan jong ke jing wan jong man sim khut ke ba kran hi try jisu to try jisu ha gospel yohanes kelnong bakhat riu ko khot ko bakhat lai ndre andau le wan ma u mun sim khut ke jing shisha ken u ne lam fi she ke jing shisha baro namar unam kran melodi ndre yiki ru kat ba un yosno un kran bad un pen pa fi yiki ru ki ban sawan Tegani kadi jing patai ke jing yatho jong try jisu yaki babot yu bau man sim khut un sawan kata ka por 41 namar kadi tat hadu na try jisu la sanar fna yu ula syayam namar ki pop juni ula mi pat ne ki bayam ula kiu sebeneng bat komunia kerana hadin sauf khnai sni man sim khut ulawan here haki tu ki bala priang ki bala ngit try jisu begini ke jing kular ke jong try jisu kadai kalalong saransar kan ubangin kam besok tang jiu nu jet benriu bekerpang dari boro wepo we brio ko wepo ko ke brio lau khna ne orang ba ne samla ne temen kat ki bakloi ban ngit try jisu ban priang yu hakita la kular baginyo ika jingilam tu apostle Paul ru ukateng din haki jing tho ju testament ga thamai kuteng din ni jing kular but you tho city Galatia nong ga balai ga khot bakhat sau u Chris ula sus pa ini na ka jing tim ka hukum ngapuli na du khot bakhat lai Galatia lai no khot bakhat lai bat khat sau dengan puli biang u Chris ula sus pa ini na ka jing tim ga hukum da ka bala pelang u ka jing tim na ga benta jungi na mala tho long bala tim yo wewe baro balas din haudin tu pra jisu kloi ban sim ya ga jing tim ka bala de ban no lo jungi pun sim no iladi da ga bau yap lo ga ding phna khnan ba ka jing kar khu ga jong Abraham hau Chris jisu kanyo wan haki gentle banginyo priang ya ga jing kular yo mensim da ga jingit tu apostle Paul ubatai ni bakani ga jing syayap jong try jisu kalau na ka benta ga i daw ba kata ga jing kular ka bo la kular ho Abraham ban kerkhu ye ki jet benre baro jong ka pathai lani hakten blai shu ong ki gentle kinu ki bomdei ki Israel na ki Jew la shu onkel lumbet ki gentle tu blai la kular ndo ka dari puri kitab Genesis no khat ar ka khot ka beningkong ba ar balai khantam ka ba ar ka balai tu I bo blai kular bon kerkhu ye ki jet benre jong ka pathai how Abraham bala pendap igene ke jing kular but sibenta na kata ke jing kular kedai bangin yo pedang ye ke jing kular yo mensim takumut yo mensim khut tekan ki bala pedang daga jingit hangi ko ong nginyo pedang yo mensim daga jingit te habang ni nangit ho try jisu ngila pedang yo try jisu yo diang ru yo mensim khut kidan ki ba ong ba oh haban dale kerpang haban bukti ban priang man simkhoi kata kamlong ke basisha la tangha ka por bo man simkhoi 41 kemud haswa jong ka Pentecost badlani don ki bro ki bom pat tip ye gani ga jing sya ki dang syukla ka bumut ndri ki pat priang try jisu de ka kular ka sya ni bakal ki ba priang yo try jisu yo man simkhoi po jangki badai nama bom tip ya kata ka jing sya don ki bro ki badang ong si ong wan man simkhoi ha ka jing sya bo phila priang yo try jisu man simkhoi ula don po jangpi kabasa sekolong stang mamafi mga ladang man simkhoi po jungi bangin ko mo yo namaro man sim un kren ni min so tho bo kren ni yo diam chwai ka jingim ka bathamai ka donor ka bathamai ka man sim ka bathamai wat ka mat jungi ru
lapun kia ni bon ki jing khro ha bangi priang ni trai jisu nga le yel simet ngamat ya kata sibon ki jing khro kamen ki bangala dong na do dang khna lapun kia lut ha ka por bangala priang trai jisu lakham kat tu kat ni snam menchwa te kata kalong ka basisha ha ba priang ha bangi trai jisu kamat yo yikini ki jing khu bat ka jingkar khu ga bakham kongsan kadai bo mun se khoi wan ban shang po jongi banai ban ya lam ni ga jing im jongi kum bo ong kani ga khot te na ta ga daw ba ki sithi ji nong room pat kal nong go phra ga khot ba khat sau opsal polong kum no namar kan ki balai lam daw mun se mu blai kita ken ki long ki khon blai mla balong ki khon blai khal ma priang ni try jisu namar la tho hago gospel awareness kal nong baningkong ga khot ka bakhat ar tang kito gi balange ya u kata kito gi bala priang ya u lai bor bikin nong ki khun blai tagamat la priang so ka jisu lai bor bikin nong ki khun blai to la bangi dei ki ba ki khun blai la lam ni do mun sim khoi kamut u dong po jongi ban lam ni kan dei so ban nang hab la kerpang mano ban pengrong mun sim khoi po jongi bon kam kini jing hikai ki dei jing dor ki jong priu bat ki lam bakla teng ki yo de ki wei pat ki mun sim ban dominate ya ki jing em jong te ki parabonen la da phila priang smo de ki jing yu try jisu la da phila kla ga mun phila yo mun sim khoi u ban shong sa apo ka dono jong phi bat ban yalam ni phi silentar ki jing em kundo la kula ru try jisu bat unai mun sim khoi unum shu shong hakandong ban snap la da ni ya bakla la ni ya kalenti ka bangim tip senongin na do mun sim khoi ubayai kado ye pen iengi te kadam kamingi ya ka jing ko ngo bangin duai khmat ublai bangin kerpat bo nyelam ni da kata ka jing nyelam ka bo ai ni bo mun sim khoi ba bangiru inyo e ka bor ban ko ngo e ka jing nyelam mun sim khoi la ne ba no man duai ni ta ka jing nyelam ka jong blai la da ngam la ban ko ngo yu mun sim khoi ye pen kendo po ka dono jonga ju phi la don ka pop la don ka no ka jing ya bakla ka no ka lait kalat kano ba do mun sim khoi de u be lam ni kum no bangin trei kam jungi kum no bangin jet e ka por kum no bangin jet ya ki ater ki bangin penen kam ka jing trei jing ki kam ki jungi kum no min penyat yang lebih hak jing de ki parabro kum no min kren kum boro kita la tho do apsal pol haka ki sithi ki jong ka bang siam kong san ka de ka e ba mun se khoi upni ye ka jing long ka ba thamai po jungi galatia san arhuar bat kum joru ka e pat ka mun se mu ai hangi na ka ban ta bangi na ban pendat ye ka thong ka bo ble bo yengi haka ni ki jing em hadin bangi na pediang yu try su tikini jilong ki kolar ki jong ble Pemrai hapreng ki jing kular ki jong blai nisam bah ne hang tai bat kelung ru ni laban ong bakadon hi kanong rim shwa kadon ka kendon bangi laban pediang te kebangi la pegmentan mono banyo pediang yo men sim khut banyo e ki jing lam jong blai nem bo men sim khut ban kam shwa ban da kala ka ban ban kam ban da ngit ban pediang yu try jisu lum kum tam la ban yo ka jing lam jong man sim khoi lan ma ka bo yalam ka i bo man sim khoi u la nam ta baro ki ba pediang ni ban pat pediang yu try jisu ka long ban pen kan do ye ni ji bris phang ka pop phang ka hop pat phang ka jing bisar dan re kerpang pat na ka ban ta ki bala pediang yu try jisu ule sibon ki pat kawai ni kita ki kam ki bong men sim khoi ule nam ta jung ki de ki jingelam ha to ko khot bung na puli mene ulam ni si ka jing si sha baro ha ka perthai ka ba la sitam ban yo ban thikna ba yo ne mi ka jing tip ka ba si sha mi sung thu bong men sim khoi upen i hangi kanu ka ba si sha kanu ka balam ner bat ni dan kam ba ye kani ka jinglam man sem khoi ki singi bangi em khanang bangi la ban sumari la di tat ado ka jingwan pat try jisu namara ba langat ha ka jinglam ne te la poi
sanu ngim tep kuman ong no lapoi seklau sepatau be ni lap priang ni langit ya ka balam ne da jing perkhat ba ka de ka sisa tingim tep kan jayu ka jing emjongi ngin sha kenting ki bor jong ka jing dum bat ki bor ka perthai ndrei ba mun sem ko ya lam ni se ka jing sisa abo dan po jongi kata ko mo chua bangin rai ke de ka sisa em mun sem ula pen i chua ini dikata kami habangi ngidon kejing ade ke bacang bahabat uman siam jong blei kejing ade ke bami na kejing buram yu nomor ude blei hi we na ki lainut ho we blei na kejing ie yu nomor bo de hi blei ke hukum ke bakong santam ko untuk men ie yu try bo blei jumi nomor bo de ubawan knang bani rap ini ndei bo wan nam ta ban su ông bầu du blend re banyarap ini kumba lakula ru tranjisu ulong nongirap jungi om tang nongirap unong pentingan ru pedeng kijing sosat kijing kijing susi kibabon kibangi hapanya ling ba ni kapai te kani kede kebaplatam nang kebenta jungi bo bleu la ayu men sim khoi ingi baru ni men sim khoi jung bleu nyalam ingi ki babon ki jingruai jongi ka bible he ka kwat jingruai ki dei bet chipang ba yong to wan mun sim ba khoi tingrei duma ba ki jingruai ki ba mi na ka download ka batip ba mun sim ba khoi udan po ka bangla mun kemau ni ka por ka dei ka dei jingruai ka ba saus pa sa fulai hang to no ruai uthai ka to jingruai namar ba mun sim ba khoi udan po jong kumbo dan po jong borok ki bala priang da ka jinget yu try jisu te uni mong tho jing wai umang so to wan man sim khoi ndo ong to lam wong ho ye ka jing yaram wong ko kendran ndai ka tho ye ka ta ka jing lam ka ba po ka jong man sim khoi to lam ni ko kendran ka bangi dang ya chiprang hakilin te ye bat kelan ki bangi kendu long ye kedua ban sim menta it la sibet chun kijing pen show jong perthai ki pendap jing pamhon te jiban hot skiwi jing ruai ka tu jing ruai ko kham jrong ngam kan mau ka de ka khot hai ka bakat no kan number tangan nan chu pulien dia tu tengah klat no i katuka khot kam ni leta o ka de katuka ba saus pa sau ho ye jan hi bat katuka bang tan saus pa sau ho ki kan ten to ni sam ba u ni nang ruai u kerpat bet ye ka jini lam le jong men sim khoi te la da men sim khoi dan hu to ko non kerpat ay ka jini lam wang to lam yanga hanan ti hun pedong ki jing pen sei bun hapor ki jing jinjar bat jing ma min sim ba bha yalam minga kani ka de ka belong direct bet bo ong yung sim ba khoi min sim ba bha yalam minga te kani ka de ka ba sisa ye ki to ki bala priang ki ba da ka jinget yo try jisu ki la yo diang yo min sim ba khoi ndei ba ki nang hab kerpat benong to wan min sim ba khoi te hoat aba ni kran chifang ke bible pat ni duai nam ta ke jingwan jong mun sim khoi kamat ba un pen kendo sibon ki breo ki ba dan kam ye ke jingkla ka bumat kan thop ye ki kristan kam de tang mun si ong tang ki ban de kristan re baro hi kat badon ki breo thai bangi dan kam ye ke jing pen kendo mun sim khoi ke jing kta jong khnang bangin kla ka bumat khnang bangin priang ye tra jisu bat bangin yo pat ye ka jinglam ka jom sim khoi te kani ga jingwai ki ni sautli du khot ka kran chi phang kata ni ruai ka khoras yalam tu yalam sim ba dai te tumin kan mau ye kani ka jing sha bo try so la kular
yo man sim khu but hawo kular yo man sim khu mano ba yo ai kata ka jing kular jong kita je bakla ka bamat ki ba pedang yo da ka jinget ka dono jongki but hawo jela pedang yo da ka jinget wan ban syong po jongi undai bo try jisu wan dalade na mar bo try jisu te undai man sim khu ndai pha no man sim khu bon syong po jongi but ba un yalam mingi man kasni te ka por kam sa shu la sim ta kasni bang nam petang de jidang dan ski wi benta ki bang nam mut ban yu preng jongi te ndai nam mut ye pet wi kini ki kendon ski wi ki kendon kum ka jing dan kam kaba de ban hot ka wi bang ina puli ka de ki jing kala ka moment te nang ta ki dan ru ki to ki jing kendon ki bo blai ong to phai ki stream hi ni puli ago isayan nang ka samsan ka khot ban ru ban nyu bo blai khot ki bru bakin kala ka moment bakin wan se u kat barang la ban siam u ha ka khot ka ba khan ar pat ukular ya kejinglam jung wi ki tangan penkut ta kata ke benta hakatu ko khat ka bakhalar jung israel no san din ba ubleu la khat ki bre begin kala ka bomot te gitu ki bakala ka bomot ki buan su kejingkular ko ong namar phin mi no hakabakmen on nyalam no ipi hakabasuk kilomba bat kilomrit kinye kang penjam ni ki jing ruai khmat jung phi bat ki dem karam ko baro kinye thap kti kamat kanban ka jing kmen bat ka marang ru abangi kala ka bomot bat yo ya ka jing lam ka jung play bong on nyalam ru ya phi hakabasuk kamat min yo ya ka jing em ka basuk namat ya ka jing suk ka balat na jing e ndai ka de ka jing suk jung ka danot ka bala ban job ya ka jing e la ki long ka no ru tu tu blon kur khu ya ga ni ka jing puli jung ya khten ka khut ka jung u ka be de bat ka jing dan kam jung ya ka jing lam jung u tengin sebeteng pat akhate ko banwan sifang gitu ki benta ji badang sa bat kita galong khamtam itu mengalapit ngau menai gitu ki benta bat kita ga dei sifang ki bru ki jong blai ki bela yathu ek jing jong ki ek jing nam jong blai bat ki musa gum no ki bru ki jong blai ki duai banyo ek jing nam jong blai bat ayu kan jia dada ni kan tat ek jing lam ki jong blai tengin sepit no katayo ko banwan namar kapor kamsa su ini dan tagabrom ke jong blai amen tutungin ya doai ko kpa jong ye bhabening ngai ngo e me try nam tagani kapor ko kodor e bangile yo kumni ban puli ktin ko khuit ke jong me kham tam try ko be dei bat ke jing don kam jong ye ke jing lam jong me bat bangin kenau ban molekular yo man sem be khuit ubulang way nagilangot hawo blay uban wan ban syong ko donot jong titu ki ba pedang le jinget yu try jisu bat ban yalam miki ban pentengan niki ha ki jinget lenti jong kani ki jingim khnang bangin ban poi se ka thong ba ka bakut ba try jisu wan inyo ban kelang bat ki be jirongen ban yasam bat te sun beneng bat ban yelang bat junom kupa tu isne ban yarap ini bangin so tho e ka kten jo me ka bangin la pule mentan bari ki benta ki bangin de ban le e sifang ka bangin la yo sngo da ki don ki bangin pat ne try bangin yo e ka bor da ka jinge ban wan sene lembo try jisu bat ban pediam yo try jisu ku nong pedem be e jongi to sngo ko pa ni ki jing pat bat ha ba wai to airo ba ki jing ai e ka ba dab biang ka jong try jisu ke jingi ba ke jong blai bo pa lamba ke jing slok ke bathiang ke jing lam ke baman ke sni ki khalam mat baro jong jing im jongi ke jong mun sem ba khoi ki nong kat lambat ngi mentabat ki runget ru haklan slok ke pathai hadu halakatahi amen tengin se beteng pat aktayu ke banwan ku beri sibon